Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kenang menpentikna laki dok kabon Jylliew do kadang don foreman in the AM. Ni kadang shingan ni AM kipat ban bam. Ka Assistant Commissioner of Food Safety ka kong DBS Mukim kala Jylliew do bantes ya barok kijat dok ka ki balawan ra na Jylla. Hadian balada bantes hangtu hi kila pentem baki dok ka kilong ki babet ban bam. Kum ta kipat ba kim lesu ban artatien. Yeki sampel ki balalom hakasngi palai kinang pha sa laboratory ban pentikna shu lengba ki test ki bakin le dakitiar ki ba khambyang. Nalor kata ka kong DBS Mukim kala pentem baki nong trei jong katanat fisheries kin le Jylliew do ban test man la kasngi yeki dok ka bala dalam bagi don formalin anam sya setia bandi yeki. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Kakali Rahul Gandhi kala syapin sange haki pulut ha Bishnupur hakapor bang mut banlet yakendu yeki nong song jong ka Jylla Manipur. Urahul lamut banlet pen yeki syakazakasa jong kini kilanot nani ki relief camp ki badon hangtai. Amsham tip yakadaw baki pulut kimsha ya Rahul Gandhi banlet syakite ki jaka. Kinong yalam jong ka Congress kilapan pau yaka jingsngo bitar yaka sarkar BJP bakam shimla ailad ya Rahul ban yakendu yakilanon. Kiladan kumbasan pau hajar ngot kilanot ki baka sarkar kapensa haki jakasa basipor ni ki relief camp nama ka jinga kan at Manipur. Kiladan ka jinga siat haka steps ni palai haka snong harol thal Manipur. Masin yo jingtep yakani ki sipai kila hiar syakate jaka. La antan baka la bandan ka jinga beriuru namar bakiladan bun ba ki ba ki bayadum hakate ka snong. Ka jinga kan at hapdeng ki jat ban riu meitei ba ki jat ban riu kuki kadang peteng haduk mentaru. Mentah kidan haduk kumba shipau hajar ngut bisipai Manipur bantem yakni kajingakan an. Kaladan kekunhun tokit balakli dau Chief Justice bala syong time halor kajingakan an bami Manipur. Nrei ka CBI ru kadang pet benya mentah yok kajingakan an kadai penban na kajing berbi kabana shalden. Kesarkar Bihar kalakhang manriam niki jeans niki t-shirt haki office jong kitnat puli puthi. Lapen mi yang ni ke hukum hadian bekladan kinong trei ki ba karyam jong ki kam ya hap shu kum karyam kinong trei office. Kesarkar kalapen mi yang ke hukum bakinong trei ki deban wan ki jakat trei dakiryam ki badan buram nandi kita ki formal dress. House name arzak hakandai ru kesarkar Bihar kalapen mi yang ke hukum ba anam sha iki nong trei hasketarian bakin wanch ki jakatre daki jeans ni ki t-shirt ki hab andriam dan buram habaki wan chakajing play kamizoram kadang ab ekapisa kaban wan na ka sarkar pedeng na ka benta ban ajing rap yaki khat ar hajar gut ki petwir ki balawan poi na Manipur kamizo National Front kalapa na ka sarkar pedeng hadu shipau klur tingka banyaram yaki brio na Manipur ki balawan poi sha Mizoram Mizoram menta kidan kumba laiposan hajar gut ki poiwir kibana Myanmar bat Bangladesh nalor kibana Manipur kibalawan poi menta kipulet kilayok kem yaw Muhammad Babar na Bagalpur Bihar udai urunar ubakila thwen na marka jing thaibom kabalaja haka arkusal tri Jylliew hakurai shitola kipulet kirang tokit benia halok jing don kti jong u haka jing bom thaibom haka ba weu khna khat nyaw snam kartaw la yam bat laingot par kila mensaw kawai kalong kami kalayam berkatu kaningot kibriu kala mensaw nakada ko jing her thama ki leno hakawai gishnong kabadan hakang pokpi district jong ka Jylla Manipur kileno klasen rai kulina phang yikinong shong shnong jong kani kashnong kipulet berkisipai kilawan poi hakate kashnong berkidang khanraru yakate jaka ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei kisipai duriaw jong ka United States ani ki US Coast Guard klalet ban sei yikinong khon khai jong ka Titan kabala ja hapo duriaw balangit ru bakla don Kylleng khot met yam jong ki briu ki basong hakdi ka Titan la IT yakidi Kylleng khot langkai shaka Marine Board of Investigation bakin pha shaka kunhun jong ki doctor ki ban pentikna la ki dei ne am ki met jong ki sangut ki balale jngok kai ya ka Titanic kabadan hapo duriaw kiladan prangot ki balayam but way balaman saw hakajing yasian hapreng ki arkan hon ki snar khai drugs hago kochi ha Mexico kago kochi kira sar kabadan hakitan rilum jong ka Mexico bat hangte kisa tang gijat benriu tarah humara
Kadai kejaka ka baju penyat yau drugs sya Amerika. Langit baka jingnya siat kala bendai hapdeng ka kunhun jong ka Sinaloa bat ka Juarez. Ki pulit ki layok kurup nyau teliki kali sau teliki AR-15 bat ka AK-47 bat ki grenade na ki art teliki jaka. Kajingnya siat hapdeng ki senar ka drugs sa Mexico kadai ka bejuja kha. Kajing yak brio ha Ukraine na kada kajing siat roket ke Russia ha ka wei ka pizza restaurant menta ka lakiu syaka khat wengun bat ki bala mensau pat ki dan hadu hrup wengun. Ki bor pahara ka Ukraine ki lakem ya wei ubrio ubala subajur ba ula bandai unong ya raban a jingtim syaka Russia bakan herthma ya ka ke restaurant ha ka por ba bun brio ha. Kendai ngot ki brio ki badai na ka jo kalong yeng ki la sya siat yam hala ki jong ki bahayeng. Nakada kujingannya nakakam shongkha shongman. Kani kerja kadi belajar Khyber Pakhtunkhwa province jongka Pakistan. Ki khandai ngot ki shiyeng ki kenthum ya lai ngot ki kenthai ban riu ngot ki shinrang. La set yap yaki hakapor bakidang yot thia lengai. Ki pulit ki la pentim baki brio ki baset yam ki dei ki bahiyeng jong ki hi ki bala rong jubor hakapor bakidang yot thia. Ya kamet yap la rakno Shabat Khela Hospital badle ya ka postmortem. Kalami ke jinga siat hapdeng ki pulit pahara bat wei urunar hakamat ka office jong ka United States ka badan hanong ba Jeddah jong ka Saudi Arabia. Urunar lawan kensan da ka kali bat la sei suloi da ka jing thmu ban herthma ya ka te ka office. Hendrei kalami ke jinga siat bat ki pulit pahara. Hakate ke jinga siat urunar ula kelon yap bat wei upulit pahara la mensaujur. Hendrei kam hadin ula khlat no. Ka US kalapha ya ka jig sngolam syaki bahaya ngasam jong utei upulit bala khlat na marbau la trei hok ya la kakam bat amdan wei ru unong Amerika bala mensau hakate ke jingja. Nyau punyawat kiriu pat ba kla syakem ha ka jingya ki ka bajur ha France hadin ka jingyap jong wei khna bakhat nyau snam karta na kada ka jing siat jong ki pulit ya ka kali jong Kajingya ki kala long hanong ba Paris halili bar ka bakhamjur ka dei hanantare kajaka baja kajingja. Hakaba ki pulit ru la haban petno na kate kajaka na marba la bun palat ki patba. Kalami ru kajingya kwang mau kajing thang kali bun ki dukan ki bala sya penpra ha kate kajingya ki. Kumbalai spa ngot ki patba kilalit singolam harini kajaka ka bakla tab yau te khna. Deputy Commander Jong Russia General Sergei Surovikin ula syakem haki sipai Russia balakeno bau dei uberon ketiban phasiat yaki sipai Wagner hamaran thma Ukraine. General Sergei udei Commander Jong ka Aerospace Forces bat shimla pau Pyrthei shu adu ka arpusau turik Jylliew araza arpusau kasngi ka bagi sipai Wagner yapen ibor bat ki sipai Russia. Hadu menta amtim shadu Sergei udon Hendrei ki telong Khubor ki antat bala rayu Shalefotovo Detention Center. U Alexander Wang udeu he saipan ani billionaire ba khna tam ha ka Pyrthei borok wei. Udeiru CEO jong ka scale AI. Ula yo ya ka ni kerdan kum u billionaire ha kerta ka ba alpho sansnam. Ya ka ba ki wei kim pala tang ban kodru kum ki billionaire. Uwang udeu bala sange no ya ka jing pulie jong u na MIT ka bala len ban pulie ya ka mathematics but ya ka computer science. Uwang la sange ya ka skill AI but hadian bala yo pisa katu kat ni ula sedang ya ka kam ka bagi kon ka Y Combinator. Ka company ka bala seng kalai trailang bagi company beper kup ka General Motors ka PayPal ka Toyota ka SAP ka Lyft but ki way pat ki company. Ka jingyo jong ka company jong u kalong hadu nyau $1 billion but nakatay ka bha shimet jong u kalong tang 10% kata kamot tang $10 billion but menta la kalalong u billion. Kiriu pau khmat ke India kilalet benya shimenta ha ka UK India Week 8,000 arpulai ka balalong ha Palau jong ka Downing Stream. U menteri rang badu ka United Kingdom u Rishi Sunak ula penpau ya ka jings ngau komen badu ula ai khublai ru yang menteri rang badu ka India u Narendra Modi baka UK bat ke India kinya soy ya ka free trade agreement. Kiriu pau khmat ke India ki balalet che UK ki kenthum ya ka nong ya kura ka Maricom ka actress Bollywood ka Sonam Kapoor unong ruai u Shankar Mahadevan nalor ki wei pat ki hespa ka India ki balalet syakri ka wi. Begitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasni. Khubeleng.